Ka Dorbar Shnong Mawsynram ka la pynpaw ïa ka jingsngew bitar kaba khraw halor ka jingkam jong u President ka Kutumba Suraksha Parishad, u Satya Ranjan Bora, ha ki lad pathai khubor ha kine ki khyndiat sngi ba la dep, ba la shah ban mane blei laitluid hapoh ka krem Mawjymbuin kaba don ha Mawsynram, East Khasi Hills District. Ka Dorbar Shnong Mawsynram lyngba ka kyrwoh khubor na u Bah RH Rapsang, uba dei u Assistant Rangbah Shnong, u la ong ba kum ka Dorbar Shnong ka kwah ban pynshai namar katei ka jingkam jong u Satya Ranjan Bora ha ki lad pathai khubor ka wanrah ïa ka jingsngew ïapher jingmut bad jingsngewthuh bakla ïa ki para shnong para thaw. U la ong kumno u nud ban kam ba kita ki jingïakajia bad ki jingsngewpher jingmut baroh ki la poi sha ba kut bad la shah ban mane blei hapoh krem Mawjymbuin. Kane ka jingkren jong u ka long tang ban ïoh burom ïa lade bad ki jingmut arsap ban wanrah ïa ka jingsngewthuh bakla wat hapdeng ka Dorbar Shnong bad ki paidbah Khasi baroh kiba ju ai jingkyrshan ïa ka Dorbar Shnong ba ïeng skhem ban pyrshah ban pynlong jaka mane blei ïa ka krem Mawjymbuin. Ngi la khang ïa u ban leh niam leh rukom hapoh krem Mawjymbuin bad ha ka por ba u mut ban theh da ka umïaw Mawjymbuin, ngi ruh ngi la khang pyrshah, hynrei une u nongïalam ka KSP u don hapoh krem tang hapoh 1 minit, hynrei u la ïoh ban shon dur bad pynsaphriang sa sha sha ka pyrthei ba la ïoh ban leh niam hapoh kane ka krem bad kam ruh ba ki paidbah ka Mawsynram ki la pdiang burom ïa u, la ong u Bah Rapsang. Ka jingthok ka jingshukor jong u ka la pyndom bad pynbitar bad pynlong ïa ngi ba ngin hap rai da kaba tyngeh bad lada u dang nud ban wan sa ïapeit byrngem tang eh ka Dorbar Shnong Mawsynram ïa u Satya Ranjan Bora, la ban rap u Bah Rapsang uba dei u Assistant Rangbah Shnong jong ka shnong Mawsynram.